Chiều nomor lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baru ku henben ku para. Wan yaro jini seba jimpa. Kakatang ukpa badokon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jung try jing you Jesus Christ bad gajing e sem Bakhuid kindon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Ngin penbab no try nak banta kilat kilet kitam kiduna kijungi hagane kelemat. Nang mau try un pedang hun ya kijung trua kibangi trua hagane ke step kam tame kane kamas ke Bakhuid baro ke jingtmu ke bangi wanra kemaru Jesu kilong kita ke Bakhuid hakmaru try badot penurlong yuki ha ke jing em ke jingi te komta da ke jing susi jingi lagi jong ki pop bad ke jing kloi ke jingi ban kala ke bamot to ke ngin penmab no try da ke bang ya duai lang ngapla beton bor baro pada pi ko hanmen ko para bang ala pop sibun da gijing perkat da kitin da kikam da gijing leklet da gijing le palachanga da gijing le palachanga da gijing le palat pakraw e changa namar katang akarpad kamaria Bakhuid kabaisa kate soti ya kyangel bat kirikut pada pi ko hanmen ko para banduwai na kabanta changa how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop chungi onya lamingi sha kachung em bom jukut amen. Try can rat go play is na yangi try can rat go play is na yangi Cristo man go Cristo ra go nam penim changi penim yani try can rat go play is na yani try can rat go play is na yani Cristo man, Cristo ra, Balang
duai giduai na kebenca I jesial hujan barake ya kesngi kha kejungi mata kesngi ngai I hable track and rad ba unang kerku kerdo yu da kejing kot kejing khia unang he nang san ha kejing te bru kejing te blay ha kejing nang kejing start kumjurung giduai na kebenca ki mensem ki balak lat no kamtam kamensim jong I Stephen Wisely renga Loben Dro Jala Karbhi Philo Siban Henyauta Supriya Yang Rai Berkum Juru Nagamantau Elius Shangoy Uba Nagabalang Snong Mawkhlam Balaklat No Giduai Boblay Trikan Rad Unai Yekine Baro Kimensim Kajung Jothaj Bom Jukut Hakima Kajung U Kerpange Giduai Nagbanta Kimensim Elius Kumjuru Nagbanta Kaying Kasem Kajung U Topen ki ya kamon jong kirunge jong me ngi karpat ko try bada ka bawat kam shidham yaw so jong ka kamblei jong me kin shem kam karhai ya kiso bapen khia jong ka jing isnei jong me daw try jing yu jisu kres u kon jong me ube imat basan sha rengkat bad me ha ga jing along ka way jong men sem Bakhuid way blay jinom la jinom amen Kajing pula na kitab Daniel no tulipa. Ha kitab Sngi usim Belshazzar ula pelong kajing kawai kabakrau. Na kabata Shia jarmut na kibakrau bateri jamu. Bat ula diwan hakmat kita Shia jarmut. Belshazzar enda ulamat ya kawan. Ula ai hukum banwanra ya kikuri ksiar bar kuri rupa kiba unabu khatsar ukpa jong wakun rup naka temple ha Jerusalem. Kenang ba usim bat ki bakra batri jong ki tengah jong bat ki tengah clear jong kindup yadi naki. Te kilawan ra ya kuri ksiar bat ki kuri rupa ya ki bala kurup naka temple kaying jong ublay ha Jerusalem. Bat usim bat ki bakra batri jong ki tengah jong bat ki tengah clear jong kliadi naki kliadi ya kawan bat klero ya ki play ki ba dakak siar bat karupa da karnong da unar da uding ba da umau markumta kila shimpria markumta hi ki shimpria jongki jongka tibru kila pau bat kila tho halor ka astor jong ka konro jong ka yingsim hamar persya ka ding penyang syarat bat husim ulayai ya kasta kakti kabala dang katpa kadang tho tusim ulah thangyong ngan bat kijing perkhat jong u kila pentrim ya u kidi khotmet jong u kila tulot yar bat ki khoseu jong u kila kerbe te ulawan yalam ya Daniel hakmat usim ulaong hau Daniel pidai uta Daniel wene kikoidi na Juda ya uba usim ukpa jonga ulawan yalam na Juda ngalaya sngau shepang jongpi ba kamal sim jong kiblai Bakhuid badon hapi badba ya kajing shai bad kajing shampang bad kajing start bajanai la syam hapi ngale snow bapilanang ban ai ya kijimut badban batai ya kijing tikumta lada phinamat pule ya kan kajing tho badban ya thu hanga ya kajimut jongka an sapan kup ya phi da kajan basaus yang bad phinsa deng da ukunjrik siar saudong urendang jongpi bad phinsa long unong sinsyar haka kerdan balai haka hima te
te udang Daniel ula jubab hakamat usim I kijing ai sungubha jongpi kin sa bat pi bat to ai ya kabainong jongpi ha uwei pat lajar kata ngan pule ya kajing tho haus im bat ngan ya thu ha u ya kajimut Pilapan kraw ya lade persya ya utrai habat kabneng bat ya ki khuri jongka ying jong u lawan ra akhmat jongpi bat ma phi bat ki bakhra bat ri jongpi ki tengah jongpi bat ki tia clear jongpi phile di wan naki bat phile ya ro ya ki blai ki ba da kurupa bat kaksiar da karnong da unar da uding bat da umau ki bom yo I ne yo sneu ne tip ai re uta ya uta ublei babat hakakti ya kamen sim jongpi bat ubatip ya jingle jongpi pim shem burom satya tenak mat jong u la pha ya kati jongpi bat ya kane kajing tho la tho bat kane kalong kajing tho bala tho mene tekel bat parsin bat kane kadai kajimut jongka mene ublei lanyau ya Sngi jongka hima jongpi bat ulapan kut yaka tekel ya phi la theu ka tarajur bat lashem pa phi duna peres ya ki hima jongpi la phya bat la ai hakimit bat haki persia kakten jong utrai Isongo iau play. Umban ruspa safusa. Ruspa safusa. Dekat balai. Dekat balai. Sharai batu duai barabor bapin yo jingklain bad ban yang akmadu kunu breu Hallelujah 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 Utrai dan rengkat bat phi Engkabat piru Kai jingpule na gospel Bakhuid kat kom o Lucas Kabram hame Kutsai. Hakata kapor ujisu long hala kisenran kin kem yapi but kin leben lekho yapi but kin it yapi ha kisinokok but kipatok but ensa patom yapi hakmat kisem but kilat na kabanta kakerteng jonga kane kamdei ka kabu na kabanta jungpi banyang saki namar kata torai hala kidanut but kuslai lepa kumno banjubab naba ngansa ayapi ya kejing penaktin but kejing start ya kiba en uno na ginongshun jongpi bala ban aireng
ne ban ya pen yania en sa ai no en sa IT no ya phi wat da ki kmi ki pa bat ki handman ki para ki kor ki jaj ki lok ki jor bat ya kito kato kanengot na phi kin penyap phin sa sha isi habaro na kabanta ka kerteng jonga Henry wat wei unyukle jong phi an du a da ka jing ya sha jong phi phin sa yo yala ka jing em ka gospel try Kachingira eme ka Chris. ban yang sakhi ya ga jing shisha kamlong ka basuk ngetip ba kalong ka ba Henry lada ngiyeng ya ga jing shisha kawan ra jing mentoy ya ga jing em ga jingi lada mangi ngi em ga jing em ka babha hapadeng ga jing hapadeng ga jing sha sutom hapadeng ga jing pensoi jong ga jing em ga jingi mentoy hi mangi kip em ga jing em ka babha Hakane kasngi lang ba ka gospel u Jisu u khot wer yang a badepi ban le yakane u Jisu lai tu lupa yang a badepi ki bange u ki bala shim karai ban long kinong but ki jungu ban yeng sakhi nag banta ka karteng ki jungu uong lang ba ka gospel bamanta kasngi kin kem yapi kin le ben le kho yapi Baro kine yolese le daki kimi ki pa ki jungpi ki hanman ki para ki jungpi ki kor ki jat ki jungpi kin penyap ya pi kin isi ya pi nag banta ka karteng ki junga kane ka bau Jisu ong ha ka gospel yolese habang yosngew ya kine ki tin ki bau Jisu ong ki long ki ba sngotrem ki long ki ba yang abade pi ban yang persya ya kine baro Henry lada mangama pi ngidon kata ka jingrai na do kadanot utrai undon rengkat bat ngi kane ka bau Jisu ong wat kuslai rai na do kadanot ka jungpi ba ma pi pinyeng sakhi ya ka karteng ka junga ha kine ki por baro ha kine ki khep baro wat kuslai ngangan le na ka banta jungpi ngangan kren na ka banta jungpi Om don bala ban job banele percaya pi Om don bala ban penjob nia percaya pi namar nganga don rengkat bat pi ngitib ba u Jisu nado kasngi bala khai nga bari pi nado kasngi ba ngila rai ban long ki Kristan ba ngila pla ban long ki Kristan ki khun ki jungu utrai udon hasanda junga bat jung pi unomino yangi ngitib sha ya gane Henry mangi ken ngi no yaw try mangi ken nyimlong kita ki breu ki barai na do kadonot ke jungi bangin yang sakhi ya ka kerteng ke jong utrai kumbau Jisu ong wat we nyukli ha ka kle jong pi on omdu bad lada ma pi ai sha ha kine ki jing jar jong ka jing em ke jong pi ha baro kine ke jing pensoi ki ba pi ya kendu ha ke jing em ke jing pi hi pin yo jing mantai pin yo ya ke jing em ke jing pi u Jisu ong ko hanmen ko para manga ban ma pi ngimla ban yai lai na ki jing ha ke jing em ngimla ban yai lai na ke jing pang ke jing sitom na ke jing jar ke jing sosat jong ke jing em jongi utrai ula pha yang isa kana kepertei om banyo ya kata ka jing em ka basuk kenjai nadu basdang hadu bakut ka jing em klempep ni ha banyai lengba na kine ki baro ngimla banyai light naki dalade hi utrai ula pen I yanga bade pi dalaka jong ka jing em habawan sa kepertei mau bade blei udon ka bor banyai light yakine baro Henry syam lajit banyai light naki ukongu ya ke ke bok pa lamang na benta jungu uyai lengba ya kitoki jingmang jong pa jungu ke bok pa ula bu na benta jungu ba unyat ula yat ya kito baro
Te mga mapiru ngide ban but ya kanuksa jong Chris daladehi. Yole se don na pedeng jingi kiba persang ban yai lag na kine gijing gijing jinjar na kine gijing sutom jong gijing em na kine gijing pensoi kibangi kendu ha gijing em gijingi. Lada mangi ngidon kum kata gijing kwa gijing trang ban yai lag na ki ngimlong ki Kristan ki basisya ngimlong kinong but ki jong Chris. Nama dalade Chris ulai yai lang ba jungki. Te mangiru ngi ha ban yai lag. Hanrei ngim dai banting, ngim dai bansir, ban ya kine barok utrai hi un Kristan yangi lada manga bat mapi ngi IT la de hu lada manga ban mapi hi ngi don kata gajing syania hakabor jungu. Tang kata gajing syania kajunga bat kajungpi, tang kata kajinget bat gajing ya kata gajing it gajungi ya utrai kajing IT kajing ya utrai kalong kebadan kam. Kumbau terahi dalade YT yalade ha ubleu kupa wai boriu. Wala dau sya kat kito gajing sitom ha gajing em gajingu gajing sya kentat gajing sya ban ben gajing sya ban tiu gajing sya sempat gajing sya yap halor gajing pena IT yalade ha kupa. Balang ba gajing IT gajingu yo kabor bat u job ya kito gajing baro. Tamanga mapiru ladangi IT yalade ha kupa. Habaro gine gijing gijing jenjar ngila balong kisaki ya kekarteng gajong utrai. Ngila yo bat ngila yo mat yo lese ha gajing gajungi. Nadu bas dang ke balang haden gajing yap jong jisu hot klempet ngi ban ngitip u jisu. Ujob ya gine gijing ha gajing gajung u lengba gajing IT lengba gajing lengba gajing sya jong u. Ban iro ki Kristan ki banangkong ki balangai hauturai ki bala phlai la ka jong ka jinget ke jungki ki kloi ban IT bat ki la ban job ya baro ki to ki jinge ha padeng ke jingsha martir jingsha ya martir jungki balai ha kanokur kom namar ba makiro ki but ya kanuksa jong Chris kila IT la de u kila shania ya ka bor ke jungu utrai lawan ban IT yaki uan ban simti yaki uan ban ibor yaki te mga mapiru ko hanmen ko para ha kanay ka Sngi ha kanay ka jing jing ibamanta ngi day ban tip shai kumba kuresi ula khot yang iban long kinong but ki jungu kumba mangi ngi laong hooj ngan yai but ya metrai haba ngi laong ngan yai but ya me klempep ngi haban long kisaki naga banta ka kerteng go jung trai habaro kinay ki jing jinjar kibangi kendu ha gejing gejungi dong ken ngin duai ha trai ma dagas ngi bamanga mapi ngila balong kita kisaki ki basisya ya trai ha pedeng baharo gejing gejing jenjar gejing sosat gejing pensoi ki ba ngi kendu ha gejing gejungi utrai klempep nuan ban Kristan un ban aibor yangi lada mangi ngidon gejing syania hau lada mangi ngidon kata kemen sem rai na do gnonot bangangan IT alade naga banta ka kerteng gajung trai naga banta gajung gajung naga banta gajung gajunga hau ngangej hau blei pa badan bor baro nong tau ne muka kentau badau Jesus Christ ukun mamare jungu utrai jungi ya balapun namen sem Bakhuid ya belakan ke Maria Testi ya besale pinya po Pontius Pilatus lasana nayu layap latebu ya seki bayap Kristi balai mipan ke bayap ulaki sabneng usang sakamon blei pa badan bor baro antawan fa besar ke bayap ngangay daw man sem Bakhuid haka Balang Catholic Bakhuid haka jinsolog Bakhuid haka jima pikipop haka jimi pat keto haka jimi bom jikut amen Laispa nyopo Laispa nyopo Bakhuid
คราวทุกอย่างสงบจริงไงที่มาอีเจอว่าวันวันผู้บาลีเปิดนายTuduai ko para baga jeng kenya jeng abad jeng pi kan long ma pedang hu nak madu blai pa badan bor baro. Tuduai pedang jeng kenya nek jeng pi nak menta ka jeng ro ka jeng jeng. Ka jeng mantoy ni pada Balang Bakhuid jeng baro ka wei. To pedang ko try ya jeng trua bakantang ya kiba me hukum yang i ban IT kantang hak kerteng jeng me. Bato penlong yang i barabor kiba kongu ya ki hukum jong me knang ba lang ba ki ne ki jin ai en priang yang i da ki jing expon jong me dau kris utrai jong i amen utrai don rengkat bat pi to kan te wela ki danot ki shao to ngai utrai blai jong i ka song hok bat ka te da sha ka long ba song hok bat ka ba dei ka dei ti jing i bat ka jing panem yang i Haman lakapor bat kajaka banai ngu yami. Ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi Jesus Christ. Ha uba melamon ban pantamai yaki e baro da ka ba ai banta lem yangi da ka jing dapura jungu namar wadla u long hakadur jong blai pan ban u la pen suda yalade. Bada kasnam jong gading pna jungu ulawan rai ga jing suk hakaperthei. Namar kata lakentiu yu halor ki e baro bad ukolalong kathmei jong ka jing em bom jukut ha kito baro ki bakongu yu bad namar kata rangkat bad ki angel bad ki ark angel ki khets em bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor jong ka beneng ngi rwai ki jing rwai ro yame bad ngi pen bana klem sange Bakhuid to try, Bakhuid to beg it by, take it down, like a rum zombie. Why you son a shadow? Why you son a temple? Why you son a you play? Yaro yutalawan akaguteng try nembak bertek idam dagaburam jombe Wayo sana syatra Wayo sana kempu Wayo sana yubleh Da sha melong Bakhuid ko try ka thame jong ka jing Khuid baro namar ka ta ngi kerpa je me to pan Khuid pan kantang ya kine ki jing trua jungi dag ba pha ya man sem jung me kum kam jer halo jung ki bakin kala long yangi kam met bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino ya u badala ka mon snobha ula padiang ya ka jing sha chutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badalai hala gisenran to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga
ya ka ba IT na ka banta jong pi Hakajo gorkom enda lalaya bam ula shim yokukuri badak bai ngu biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut ya kabai enpenme na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kachung map ekipop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai kata sin bagi balu leuku bagi dia gari kakuri ipen kajing yap jong meko try dadadu namar kata ngi kebapen menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk pu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar melenyew ya ngi kebabit ban yang akma jung me bad ban sakri ya me da kebas ngeuret ngi kerpad ya me bangi kebayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kiba lapanitali kawe daw men sem Bakhuid tokan mau kotra ya ke Balang jung me ke bala priang hasatala ke perthei bato penjanaya ka ha ke jung it rangkat badu Francis ukpa Bakhuid jungi ulbet marwen yu bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo tokan mau ya ki sakri jung me Stephen Wisely renga Lobendro jala kharbe Philos Sibon Nyota Supriya yang rai Elius Shangoy kibamela khot salade na kane ka prathei to ai bamaki ki bialong ka we badu khon jung me ha ka jung yap kum ka jung u kin yalong ka we ru badu ha ka jung mi pa jung u to kan maulem ru ya ki henmen ki para shen rang bat kan thei ki balyathia da ka pakarman ha ka jung mi pat badia baro ki balaklat no ha ka jung isnei jung me to padiang yi ki sa ka jung sai ka khmat jung me to isnei yang i baro ngi kerpat ye me barangkat bat kamria thei sati Bakhuid kakmi jong oblai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki blapen snubha ya me pateng la pateng ngin long ke babet banyo bantalem ha ge jung em bom jukut bat bangin yoro bat pandon burom ya me daw kun jung me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame blei pa badan bor ha gijung ye long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka borom bat gijung ye ro junam la junam amen habang giduwai ya kana gijung duwai ka ba Kristo lai ka yang ni to ken nginai ti la de hu khnang ba ngi ngila bandan ka ta bor ban ye sha ha gijung e jungi bangila balong ki sakhi na ka banta ka kerteng gijung utrai kok pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid kerteng jung me kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ta yangi menta ka jung bang jungi ka bahala ka sngi ba tama yangi kerangkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles ne yangi ka jung pensoi hanre da panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi kerpat ko try na ka jung sneu baro ha ka jing sbon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jung me ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba ngi dengap khmilanti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pa jung nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jung me ka long kai ma ka jung me ka bor bat ka buram chinam ma chinam ko trai Jesu Christ me balong ha ki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ye ki pop jungi hanro ya ka junge jong ka Balang jung me
บัดหากจึงสบนจงเมต่อไอหากายกจึงสุกบัดกจึงอัตลีกไว้กัดกุมกามอนจงเมมาเมอุบิมัดบัสันชาร์จุนอมลาจุนอม Amen. กัดจึงสุกุตรายกันนันบาราบอร์เร่งกาดบัดพี Rengka bat piru. ตรงยินยตรวายกดักจึงสุกอีเวหาอีเวปัดจึงสุกบัดพี Ukun lang bro, me bagi dodi boga bertai, dosa sereyangi. Ukun lang bro, me bagi dodi boga bertai, dosa sereyangi. Hak mi kulang broad jong oblay, hak mi bukid na igipop jong kapratay. Suk yang ig basyakot, siya ka nakajung kaway jong kulang broad. O kanrat ng sumhak naman rung po kaying kachunga, kan reish om kan magtin kaman sinsinga kan sakyahi. Kamer kasnam kris kan ribet kami ni siya kajung bom jokun amen.
Kai si tom ban sha Ya Rab dik pra ban ba Kat bagi ruai kan ram Namar jome Lord Jesus, we just say nak maju me. Iwan ban Iran, Iwan ban penon beram ban mane ya me. Kam ta me kene khidmat ka kapang he. Ba me la yang ni. Nang ba ka jingan lo. Jo nong skam ka jume. Ha ka lo ka jungi. Ha ka jungem ka jungi. Wei. Nang ba ka met ban ka snam ka jume. Jesus we je ha ka na ka ske. Ini sia banai ti la de ame. Pamen ai borengi bangin laban long kita kisaki ya ka karteng ke jume banging la shem ya ka ka karteng ke jume ha ke jume ke jume atrai ai borengi prashani bangin la ban long kita kisaki bapura ba ke jume hallelujah man la kasi wan raru ma jume atrai na kunta di reu bapang ke setam para ke smi kha ke jume Ito berangkam ke jengarap ke jume Ito berangkam ke jengkerku ke jume Kerku kerdoya ki baro kotorai Bang makiro ki layo Sagi jume ke jengkerku Kabagi dan kam Ha ke jengem jengki Baman lakaski Sachi sen ko jisu Iwan panai di alade hame Keroshan yangi Ai boring Yalam yangi Ten lante yangi Bangila balong kita kisaki Bapura Kekerteng ke jume Klem sange Tongin ya duai Ngikarpat ko bele badan bor baro Baya kito kiba Me ai ka jingkmen Banyo banta ha gijing maya jing blay Men omsha lano ro bakin klat no name Dau Chris utrai jungi Amen Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat pi Ublay badan borbaro unkurku yipi Ukpa badukun badaman sem Bakhuid Amen Tolai suk it bersyukuria try Daka jeng em baha jeng pi Nisau yau blay Laispa arpuar Laispa arpuar Ganyai puja mitra Duya lam yaga Gayos yang suri jome Miyai kodyaga Walada kiding pengkyai Iya lebersya Ganyai puja mitra Duya lam Berukun, haman sim Bakhuid, Balang, haman nikong, mencungta berubah, jenam lah jenam, amin. Dan Roy try Jesus Christ, jenam lah jenam.